Kani kedai ke Patisi TV. Bat bidang pet ya kejinya keren. Markhmat halor kimat. Kublai perlok bangai mahe ha kani gebenta jong ka program kejungi markhmat halor kimat paling sukumen shikade bagindan batngi yai presiden jong ka khasi student union balam boksar marngar ti balam ngi priang subhai pi sha kani ka jingyo lat kejungi begini keren begini peliu jingmut ko bangi ba mata ka jingjet economic khmat kala thmet ti sutanat shikade bangin yo bagi dia keren bat pi kham tam bangi pai khmat sha ki khana samla ka puli ke puthi kumu presiden jong kata ka seng ke bapet nak menta ka baha kamiat ki khana puli ti balam kat kum gejing pe gejong pi hatu pi sngo ba ka ni ka election ni ka jing jit jo economic khmat kalong ka badon kam ni hadu kata om tang nak benta upat lang bubun henry kham tam nak benta ki khana puli naduk ki khana school ki belayo ya ka ki belakot syaka kha prasnem karta banjit economic khmat pada ki benta ki basaneng hakmana kong asngo yakon pau jeng ai kulip karpang ya phi ba ho sikenika jeng ya kran takasngi karpang khamtam ya ka patisi tv habayo ban ya kran halor ni kamat ba mdei ya kran tangwe arngot ndai ki padlang jong ka jala pro kawai ki ya kran hakini kisngi bat kata kamat kalong ki ba kumnu in sa khmi lenti ni arjar plai ban long to kum takinong thoan ka isu hik jong kan jet jong kinong khmat sa pok yin bar thoan jong ka jala kalong ka ba sawawa ka jing yakran sa kandong konserat asor bat kum ta ter namar ni sotho ba kan ni kari sanchar pat ba ban ra ya kanunu ka jingkala pat kham tam ka jingkiu irat habro kiliang jong jala bro kawai ni don kam ya kita ki breu ki ba syong pu yun ba thoan ki ba don ya jing sotho ki ba don ya ka jing sampang bat ki ba don ka jing i chengai kunu ban sandur om tang nam ta ka san snam dai ki bala ban sandur ya kalawai pat ka next generation jong jala bro kawai ladang ya keren pat spang ki benta ni ki mat ki pa pher kum bakaseng ke jukran bat ke juyang na kapor walangi sim ya ke pat ki isu paper ke biasno pat ki beno ke jalai bro ko handai ngi bu pat ba ka puli puthi kolong top priority kolong khmatam nomor ngi keren ba lara ngi don ya kata lara ki samla ki nok song snong pura jola ki don ya ta jinang jing stan ka belong kum ko lam kadai ka jing sandur ka thmai hakne ka spas nam pro kum ya keren ba kapuli puthi kablong bokong san te henrai kadon pat ka jing sngodio langi ya penya ya ka jilong jengman pok ka chala jongi hakba minang khmi lenti ba kapuli puthi kan nangki usakhmat henrai lepi pet ya kata kerdan jo kapuli puthi ka jala jongi kalong satrai do ngimong ba ki samla ki khna school kimdan ya ka chiping ka banam ka pro handai deng ya keren ke jing sa kalong kiduna kita ke cakap pulih ki balong kat kum jing dawa cuk san pautli ki snam ki la tulun kum ke jala mudur bangi sosi ban ong ba watang kawai ke medical college ngamdan ka state university ngamdan kita ki kut chek sentar per kum no ban peten lenti ki samla bakila ban ya compete ke exam per kata ru kamdan api pai pat si than nong kondong ngi ba ki jaka puli babet babiang kim sem ladon kat kum judot kam cokopor te kum mangi jukran kum kaseng ke bajukran na kapor ngi ju ajimut saka sarkar ba kade men perkhat thamai ko no bakan tiu ya kapuli puthi man shwa ka sor chlong ka yo isa kardan ba kum kawai kata ka jaka babet babiang tam jaka puli rekum kolong mentang iba kazang hiar arsut kata ka karan jongka jengdon tu kata kanam keburam jong po so solong ti laringi keren katang kan bono obat sepang ko kita ki nong thoan ki bakunu ban perkhat en kakam khaddu khawa yang sebonong lara ngi yo ya kita ki nong thoan ki ba opat ba u ibet upen kop ya takemohor temaki ki ban thau ya ki polusi kundu ban tan chakmat ya ka puli puthi habaro kiliang tila da kitak polisi kim kha kim mi na po yung bar thoan kim mi na po sekretariat
ngan kemi lenti kumno ba katak puli puthi kan kiu tang so shlong kan kiu borok ko ye jala ada ke piong pimo bangi pai khmat chaka jing don jing ki school ba ki pair kham ta be ka jala ka jungi ngim la len but ka shnat rekam ke badai ban pet khmi ban pet bania halor ka ni ka education mo ka tanat puli puthi kan kum ke jing pe ke jong phi halor ka kum trikam ke jong ka tharai kum nu phi yu hatu kala long kat bakum ka jing dawa jo ka puar ka phi phi ni le si la don kam ya ta ka san per khat thamai ka approach ka ba thamai mo kat kum ka jing so jong phi lagi keren kata kalong lagi keren sepang kata tanat puli puthi jong jala kum ba kalong matang iba kalong kum kutu ka sem ka ba piteblang bat plang bat slading bat slasi penom itu itau su sop bat pring sop bat nyut ti ladang ngim yo ya kita kinong thoan ki ba pro ki ba tebet kat kum jing wa ju ko por kinam la pat pen khuj ya kita ke jabok jaban ki la sok ka dot pok ka tanat ju ko puli puthi ti ka bamut kalong ba ka jinglong jengman hi pui kum la ban saki balai wat kinong kai teng ki hab mi sorok ki hab thia sorok pandawai ko hok balai kena skul ki ut kembiang ke negatai tapi kiran sepengno kodong ba tang skul building tek skul sokar kembiang kinong kai teng gila su ai wai no kam go biyo ru teng kum gitar ku jia ngam ong habaro ri kum gitar ki jia ki wan hetan long skor jungi pan pesngo te kinong song snong ba per te ban wengi kita kanam don kuno kalat kan ti ban ong ba ngan syukran ngan syukruhu hakno ma kerensan hari ba kongsan kolong polisi ba kumno ba produk ban thau thamai ejeng trekam jongka tanat puli puthi jala khnang ba kan bet kan biang khnang ba kan wandor thamai bat kham tam khnang ba kan te yarangkat kat kum jwa jone kapor kat kum jwa jone spas nempar hoi pat ka ngam la len ni kata ka ba piong phi khamen ne ka ba shon ha ka jumu ju khat ka jonga de balam halor ka nam ka baka jala ka jungi ka baka nong ba shlong ka yo ah gisnam ke bala let mo ha ka be dei bat ka jing puli mo ka puli puthi bat ha bangi phai khmat ha ka ni ka benta kat ku jing sngo ko jong phi hatung indang la ni em thrai ha ka menta arsnam ke bala let ni i ka jing hiar jong ka puli ka puthi ha ka ni ka yu ka jongi ka jala ka jongi kan ke jumpe ke jumpi hatu nginang lan em si bengin yo biang ya takan nam ke buram ke bengi ladu kan ngai i ba kanam don kanunu ka jinge bat kanam don kanu ka jing khang la bat kanam don kinu ke ding pengkyang ba pen ten rong biang ya kanam jong ka jala khamtam jong so sulong kata kardan ba ka dei ka wei ka jabi kata ka wei kata ka selam jong ka puli puthi kabak bobon ki jela punun isu ki pai kamat kadai tang kamon jong kita ki obat jola kam jok sensar kada kam dei manu lara maki ki don ye kamon ki don je jengkot jumut bat ki bo ye kathong kanam simpor spos namru pan mara biang ata kanam te ni so thu wat pedeng jong kita jing so kodot jong ta kata puli puthi hanrei lara ki don ye ta kamon jengkot jumut nakaliang jong ka sarkar basan sya ka jala tadai skap manu ingit skam ba katakan nam buram kam ngim artatien bakan poi biang sachisin sachiwat ko mangi pet mo ha ka ni ka juk ko manta ki don ki keyboard ki ba pair mo ki snat trikam ki ba pet benya halor ka tanat puli puthi bangi phai khmat sha ka jala ka jungi ngi don ni ka ambus mo te kisnam kilaya kipor kilaya bingila i ya ka jingya lenti kat kum ka jing tulun jong ka por te ka kum ka jing pe jong phi ha ka bede ba jing trikam jong ka ambus mo ka kum panyat ne ki curriculum kum ta ter ka i ba phi sngo hi ka jinglong jeman jong ka ne ka bot ka ba kum ka jala bat kum ki samla puli pro ngia ya langba nakata kaslem nakata ka yi te henrai ki dak kisin jong ka jing teko ngai i ba ki pentelun sa ya ka i ki pentelun stan pos nam man swa te kala adai ka por ya ka ne ka tanat ne ka bot jong ka sakaru jong ka puli puthi ban ka pakhat mai ki lat ki lenti ki matrikam ki ideas ki strategy ki ba kumnu ki ba thamai ki ba panwandor yak ta ka bot ba kan la ba jarang kat por bat ki wei pat
kum ka jing dawa jong kopor ndai teng lebih pet jing long cuman jong ka de embos ngi kren ngi ba ka hiar habaro ki benta te ka jing hiar hinga sngo ba ngamla ba keno i ka ni ka tanat jong sarkar ndai khadu ka wai ka syong hi na kata ki badon ki badai ba pet ba khmi kum kita kinong thaan ba pet ba khmi yak puluthi kunu ba kin streamline habaro ka liang khnang ba kani ka yeng ka bangi tip kum ka embos kandai ka wei ka slem ka bala ban ong ba kam duna ibn ta bar khot re kum ba kolong mata kren spang ki kot be puli kum ji ya ka por ngi mare sa ya ka juk na ndai ngo ban ong kira de ban adopt new strategy ya kunu ban ai kata ka jing sakri ka ba pakatam ki samla kena khna skul hadu ki samla puli khnang ba ngila ban ong ba ngiru ngilai yarangkat kedan bat ki wei pat jela ki ba lasdam mare syakmat banjing ni ya bangi phai pat sha kini ki higher education ki benta ki bachelor mo ki college ki university ting es kam pipin kam sngo thu bat pin kam yo ka jing dei ka jan bat ki khna puli ki badan ha kini ki school ba ti ke ki jing ek ba ki ni ki khna puli ki kandu khamtam ki try jela ki jung ikan ki bagi ki kandu namar ba ko bagi petang ni nak ni hu mo tang kan hu ngidan ti deki katnu apai ki pho hajar ki khna ki jong ikan ki baladap ki jing puli ki pher te kum ki jing pe ki jong phi try ha bai dei ba ki me ka ai try ka jing snow ko jong phi ka jing thu ko jong phi ka jing jong ki khna samla puli ba de sik ki te lat kelenti ki ba ngila ban ya trilang ban ra pat ya ka lat kelenti ban kampen suk shu kan yek te ki jing jong tangi kren ni ya kini ki samla puli pula kham ngen met ba degree sajro hadu postgraduate ngi ba kadon sibun ba ka jing ut jingnam lengi shunyo ya ki numbers ki ba pas class 12 ki ba pas BA manla usnam taki hajar le ki poi lakro te henrei nginamla ban len jingsha bagi don ti ceka puli po sorsolo ba ki wi district ro ki ba dang chu ngala ban ong ki ba dang chu sedang te ba sosi kalong ba lada kimdon sakini ki private institution ki pelapanya de ki rusmat ki lapanya de ki niam ki balang ngatrai ngila man su ong hap su kot tang ban blik puli primary level hang makren ni kata kalong ba kamdon ka caka ka babet babiang kunu ban kudup langi ki samla puli nangi kren spang ka ni hu nyo ka no ki khna si ka ni hu ka laban kudup kan hu kam dei tanam ta ka jala me klia ka kudup ya bro ki nolis ta kanya ko wei department akan mau ho arjar hendriu arjar nyo ngalej ka wei department mengapuli ngi khna ka singi don tang kharu na kalai phau teli ki sit bakalai ti ba pas pade ta ki hajar ta ki phau hajar te kani ka koi ka daw kolong ba ka pendoko ba teng ka pendu jingkermen ya kitu ki samla pa kwa na peteng kam sajrong ka jing puli ka chungki lada dei kitu ki bawan na ki long yeng long sam ki ba kambet kambiang tole se te kem yo po ni hu skul ba ni hu ki la ban pha soi pat ki jala ki bala ban yo admission han re kitu ki ba kam wan na ka long yeng ba kam janjar ka yo ka kot ki la sukut no kum tu takadang so ong ba san phau tli kisnam balai ka sarkar kam perkhat thamai ba kan don ka state university la jong pandon ye ki wei pat ki department pher kena bakla ban kentiu namar kum ko long bata kan education sector ni kira nok kata ka sarkar ka soktu bat ka kenjing ken ka no folklore ka sistem ba kata pisa kali pret sabar kam de bele pret sarkar ki beri usmet bil pa puli kon te janna lagi don ki cakap puli ba bet ba piang apo cala hatu kam la dei kata pisa kan kentiu apo cala jungi samla kin lan kam su panale sabar hari kolong batangi ha banyak ki yaksar tena kalian juga seng la jupa sengau ko por bat khadu khawai kam dei ong ba hiki basong ki kumuru pa ba banle kita dara ka sarkar ka don ye kamon ba ka don ka takamang ka pakarpang ban bo ye ka thong ma tharai ka dei ka banta ha song ka ti jung kita nok to ai ki bala ban weng ban lao ya ka ni ching e ki be samlai kandu na ka por bat om tang kata dangi kren ki balik sabar ndai ki don ki khap bagi don ki long yeng ban pha puli khun tang ni so slong ki namla proban ki district
Tangi cupan sengau ba kapor ka dawa ia ka sarkar ba ka dem perkhat thamai bandon ki ka puli haman district headquarter ka bebet babiang. Hang tang su iba kumba ka ngibu kumba ngi don ka jing angnut ba ka jing trang ba ka jing perjai pesengau sarkar ba ka dem bu ka thang ya ka bakwa ba kan tiu ya ka puli buti ka ban ngamru watch district ba per hakinong kandong khnang ba ka puli buti ka long sar ya bor khat. Perkhat ini ke State University mo balam ban ngitip ba kumba kanong ba shlong ka jongi mo kadi kanong ba jong ka state bro ko bai ti pisung de nem let's see lada kumnu ka thau kalat kalan ti bangin yo ya kata ka State University ru pisung de ba kandon ha kani ka nong ba ka jongi ha shlong bagi phai kmat pat sha ka jing khapnya ka sor bat halori te benta ka jing khapnya ka sor ngim la len ba kajing buon se kajing kilan sipai ru di kawai akapa ijaka ki puta ki bubun ki ba ki yo ban bat ha ka kti ka bam shimlala ban yo upat ba bubun ban kan long kajing mentoy na mata upat ba kan ti pisngop no lok ne Hi kanong ba slong ki bubun ki jaka puli ki bebet kum kalong ka kum kajing yat ka por ki don han panong ba slong ki jaka puli ki skul ba per ki don nong ba slong ti ngasngau ban kentiu ya kajala habro kiliang ngathrai bat ngadon ke jengit ba kam de than pen terlun tang ne sor solong te chbu ai nu ksa chbu menta kandon kata ka skul ba si kandon kala bandon spo janji listrik kala bandon sas kasong ka sarkar kala bu sawes listrik chari boy hato kam kanti tu ka than bro koi te kasong ka jing start jong ka sarkar ban pej bini ak na kakam Rai ka supan telun pen khap nge atang ni so solong sengoba kalong ba pakala. Telong ban weng ni kata ka ban ailang ni kata jaka puli bet biang don ka ban phai skui pat district ban bu. Ngan su pen kan mau ba hakapor nga ibu yu para bali pulis po Maharashtra. Nang tu na po city nanong ba Maharashtra ngi haban song kalis kumba ar sa kanta ban pois ta ki jaka station ko bet biang. Kidi jaka no kandong. Nida poin tu kentiu pat itu jaka pada tu. Kalong si bentas pula dagadon ketu ka jaka pulih kita benta kamdai baka ai ne kadai ka slem tang jong kecengwa jenang jeng stan. Reki saudong sokun hang turu kan si benta jong kilat ai kam ajam. Ken mi idukan ken mi kini kitai. Long kenang ba ka kentiu kan kelak ban kawar ya bro kiliang. Tika syong ka jeng stan ndena kiliang jui ku pasang ngila jui pasno ka syong sakilong thoan ka ekel kerjong perkhat san perkhat juki bakan yu icngai om ya kamta nam takala sha singi jongka lawi jongka jalai bro koi ai kmat pat ki policy mo ki prepare ki mat rekam ki prepare ngim la lat banya keren hak bidai bat kini ka national education policy arjar arpo te abangi phai kmat pat shakani ka national education policy arjar arpo kat gum gajing pek jong phi ya ka jinglong jingman jong ka puli puthi hang ne jala ka jongi hatu ki e try ki jingman toy ki jing toy kam tam e na ka benta kiret pat kami hi hadu mentang ngam la ong ban ngan pej benia na du basdang bakut kenika national policy jong arja arpo te hendai tang kawai ngi i bun sin kini policy ngan kran kani bawan nas nang thi na ba dali teng ki tangku bat ke jonglong juman po jong jala teng la supan thengian jubor ya ka ibang ngam dei ban ngui tro te ngasngau ba balai ngam don kam ki policy la ki wan na sabaro hunrai ki nong tho an ngahap ban kren ba kani khabno po ka jing do ba tho an ki nong tho an ki haban ajumut ka tanat jong puli buthi jong ka sarkar jala kerben ba ajumut wat sa central government ba kita ki bentak ki ya ban pha ngui singi ka jala subuh mentah kum kalong tu sport di belong compulsory war tak tin diru kum no sepatngian cubo ke ibom la balong tengah so teng ki basong na del hi kem pa so thu than ya ka ik sentiment jungi kem so thu than ya ik riti ki dustor jungi kem so thu ya ka talong ka thame ke jungi te ban pa so thu ya kita mano pa so thu atau kam dei kita ken ru pungot ki ba pai ba la ji atau kam dei kita babat ula kam sasra khada ka song ki ke i pate ke ben le nang thi le ki la ban ong pen trikap kan le kene hari ki don pat ki polusi haka juk ka polusi ki don pat ki kendon ki bom ya hapat pat ka jala pat ka jenglong kerpang jungi kom ka jala pat kom jong ka jat benrek so i hab yang tamo ba lada ubreu ayangi ka dok ha ka don kam ngi bengen dajet usha oh
mereka berkat ke bagi ingin syu ya sampai ba kan digit yu sha te ka pulong ka jenang nam ta dekat ka yang sam te yang sudai kata mar ba ting ting ha bandon yu ta ubud lum ba kanong rem ka scam ban shulong yang ko ngot han dong kamlong kan mo kadai prat te ha bagi phai khmat pat shakni ka SSLC menta phi balam ki kat tu nestem ki layat ngi ba ka SLC menta ka kham senjor ka kham ai ka jinglat lut ki khana mo compare da ki pil subject kan nur hindi kinang pas ba ki yo ba ka jinglat lut menta ti henry menta da ka jingwan pat di jong ni ka CUET ha ka bidai ba ki benta ki ba kham halor la lan nang ni na ka benta no kelas 10 ter ba ka jingdan pat jong ka CUET hang tai ka balong kum ka wat lam ka ba shumat ba badam mo hatu kan ni pat desi kanum khangla thrai ya ki khana ki jongi ki desi ki bam pat kot ha kata ka ju ka level kumlong lang ki be ki jat benriu ha ka than borok we ki ri india phi kanu ka exam ngala banong ka dei spenta bang kum ki samla puli ni hap ban ya khun ni hap ban ya shot jabiang ban pen i ba ngiti ki samla puli klap tebet bat ki samla puli go pro jabiang bat kanam don kunu ka ching e wai pa kadon kamon bat kan mon ka ching e wai bodon jing tre system te henra ya padang jong kata hak por pagawan CUET ru ngi bon ye ot yanam bliu ka jala chungi kampat long bla pan khre te ki wai ki jala nadu kelas 10 kelas dang bandon kita ko ching senta prepare pan pan khre la de te ka jala chungi ka long dang padang ka ching yo thia te ka dei ka ta ka daw tun rai ka pelong bat ki samla chungi ki bandam ong ba kani ka long ba kham ka ba ngi ban yakon re jen la ba ka don kanu ka nadu da krasut lebel kala don lupa ka polisi ban streamline nadu ka krasut lebel ngatrai na poi hai jaka ba puli ba kham sejrong ro kanam don ching yinu ru banyak kun da kawan kan no exam ro mereka sulong ba ka jala jungi ngirang yo thia kimdon kita gila nanti kuno ban hikai kuno ban tenenti ki ban long la pan kre lupa da kawan kan no pantaru bat hak bidai ba kata mau balam kalong ka gi kebetulan kampha nomor ba ka sertap ka bandingkong kidi ki school ba ki shlam bat ke ba pi la pen snow kaman ne ba wadi ki than jong kondong mo kita hanya kondong ki district ki prepare ki mahap apa sor ka puli ka puthi ki shlam sandor ka jingnang ka jing start kimlong ki babet ki babyang kan ba bagi pai khmat chata bat nga so ba habang pai khmat chning no ra ha ka yang ka social justice kumai mo ban ai lang ya kaju ya baru asalansar lakalong ka rukumentri kam lakalong ki school bagi jaka ajing hikai mo nomor pa ngim la len ki along no kumba ki kun ki badan ki bam ki yo ban bam fried rice bepli ki bam yo pat dus khausnar ki haban ngot ngot ti pisgo gumno ba hatu kal dein em ka benta bangin wanra ya ban penhap kardan no kan kamtam ki skul no kondong ne khnang bakanum klan than nun jor than kani ka jingman kartlap sor ni ka urbanization kum ngala sedang ban kedau bat kedat nadu nak ka penta ka ba aslang keren kaman ni ong ba teng ka syam sitom ye kimi ki pa nanu kondong kidon ka tu kan tali kilong yi ban ka shan school ki kum na pha tang ne sosolong te jenla da ka sarkar ka UI ya kata katnan puli bethi jong sarkar ka UI kata ban pentalang ya kata jong ka shlem ka babet babiang hak district ba per kata ikan bara jeng ya kerkat kedan bar kecu kopor kolong ban kenti ulang ya ki samla puli ki kena skon no kondong paper telak ta ki cakap puli ki babet babiang kimdon haman ki district kani ka jeng kan saja sertap na kopor bat nginamla ka saong ba kata ka jeng pep school siteng por ka jeng sange puli siteng por kanang ye kiu kata ki nembas jong kata te janara ki don cakap puli babet babiang ngatarai bat ngadon ke jengit pas kam bakadai sibenta bagi samla puli no kondong ru ya rangkat kedan haman ki district omdai tang ki ba ong ba ki ba sa asolong ki yo chinang start bebet biang ki ba tebet ban pendon kam ke biang ngai khatwai ki bon ki samla puli ni ki khna skul no kondong ki don ke biang ba pro ka banem andai
kalat kelanti ki kakangla ti ka song ke jing ui jong sarkar ke ke benta kam ong bagi keren menta la sai kan urlong ande la ka sarkar ka don lupa ya ta ka road map ka jing perkhat ka plan melawan pentrikam baro mat distrik cisen pentrikam mere la ka don lupa ya ka thong anget ba kita baro ki jing sadin kita baro ki jing ye kendu jong e jing sampula pulin ko dong per ni selak ban weng bat ni selak ban law na ban ngi ko mai ha kan ka por bu wan nu khlam covid te balam pi ngasngo ba kibor ba halor dei ngatrai kim padayo mat bahaya ka ground reality lani hamadan urio pa bau im kumno ngai kata ka wei hak bai dei bat kini gajing pentrikam ki online classes mo pentrikam ki online classes ka sarkar social media rai klam da wat benya namar ngi sini nek hentang ka internet connectivity ki bor internet kudon ka balong kudon ka bamlong ka jingyo jingkot jing ki mi ki pa ki bebelas ni bapli kidan ki long samro ki ban haban sei ne ki saving ki bagi ki bu khnang bu kerpang yang jenung kam juga yang kesam tang man pentit mobile ki khon ti ngaso kat kum jing pek ki jong pi hatu aku mengi pai khmat mosh ki nong ladangi haban apply kam ngidan kam ya kata ka kerdan ka babiang jing puli ti bangi kedimenan kam ka experience ti bisum dei ni am ban bad kat ya katnat puli puthi mo ka education department ngidan kam ni am try ya ka qualification ka babiang kam tame ya kitu ban shimti ya ka tu kushki ngasngoba kani ka ngansuk kadat nangkong ngasngoba ka jingjia ba jingwan jung to khlam ko wer ka khanna hakabala khang khadaplut ya boro kiskor sipor man badang jor jing jor khlam bat ada dei kita ki noksensyar ki basotu ia kacing jong ubabun balang saron sar asngo ba kadai kajing pankan mau yaki ba peleng kajala kaksam lalong belapan kre habun ba ki benta kata kadai ka juk mi kran de kadai ka juk teknologi internet mi kran pentri kam taka online classes hanrai da khaino kondong lai jan khandai person ka kata ba kan online classes internet kambiang norlor kata idon ki khna school ba tang ka smartphone kim do ban le enter ban pendon kam ten ya ter ya pelong online class kum kolong ka bae te hanrai ban ya kran pan ki ba kum no ki ban pej ni ki ban kli ya kena tana jong pulih putih mangan kran kum ni kam dei tang ya utama minister jong ka tanat education ban long bla bet la biang kadan puli hanrai ban long kum kinong thawaan ki ban sandur ban yalam lenti ya ka jalang songoba wat ya bro rup hongot mila don kam ban bu ka kadan puli kum ba kalong menta dei ba kan tho ne kadokti yeno rino hanrai ka jingui jong babun balang ba rupa ba teng hakani ke jinglong cuman jok sencar kadar hapo jong jala jingi kam he kudan pian bani minister tingit kmi lenti kumno gan ba utha ba tang ya ka an teng pa so tho kadan puli dang hab do hab kali yo sep kali kalapan ban pian kmi lenti kumno ban thau ki teng polisi te kata ka pan phalang pat yaki pat ba no song song ba ki dei ma so tho ki bari ba kumno ya pan pha pan long kita kinong thoan kinong yasan kinong sandur bat kinong penwandur kat kinong osrong ya kejala wat pedeng ke ke belajar ki san posnam lai ndai ning perkhat pat kini san posnam bandangwan pat pandur ya kejala bro kawai bang pai khmat cha ka jingya ti jong ka seng imo na kisnam shigisnam kabaladan kabala ai ya kajing senyang nak benta ka bah kamiat jong ki khana puli pada ka benta ka bah kamiat juga rib ka jai pene hiru baro kawai ti kum ka seng le se kindan ki bapet ngi hak ni ka por bakin kham tip kham bania shu ya ka rukum trikam ka jong kum ka seng namar babu nangi ngi i bitang kot khubor tang hak media ba teng ka ki headline mo ki mat ki headline jong ki news ni ki kot khubor teng da yo le hubri ubatolot ka jong perkhat kala banyalam shei mo shigabe ki benta ki bom dai gen ti kat kum ka jing snow ko jong pi pa kum ka seng ka bapet na ka benta ka puli ka puthi dam ta ka bha ka miat jong ki khana puli ha ka jala
kita ki phang ki mat ki ba phi phila jura na ka por shakapor kham tam ban kren bat ka sarkar na ka banta ka bah ka miat jong ki khana puli ha ka ne ka chala ki babon ki mat ki mangala jupan sngo bat na ka wai ka samoi terekam sa ka wai pat ka samoi terekam ngila ju ajimut bat ngila bu ki mat jawa sarkar bakam pai kmat karpang sepang ka puli puti te kumala kren nang kong ki jika puli paper ki ba ya didur ka kum jing dawa jong ka por ki ba bet ba biang khnang bi samla puli kem don kam su than malik mare puli sabar pan penlut ya ka jing don jing am pan penlut ka por sabar rekin puli bat kin nang kan start nang ni jalal jong nang ni na sampe la jong nang ni na thamei la jong om tang kata kuma kren kong kan pai khamat sa borok ki penta ba per jong ka jala pan kentiu ki polusi ki manglaju ki watch pangga duction policy ngada pan ajmut pas streamline kumno penontor amar khadu khwa ka puli pthi ki hampar khat ng ajmut ba amdei tang ban wara ka kata ka polisi ka balong tang nam tai khna school hunrai nam ta ka jingbet jingbiang wat chuno hi kairo ki balong ki nong sandur ki nong osrong nadu ki hap ka barat bang sala balong kum kita ki ban yul se ki ba lima ki ba penbandur ya ka puli pthi bo ka chala baro ka bat hakju ko por narlor kata ka dondu ka jing yo bono ka polisi bekum no nda ki samla puli kla pas ejung puli jongki ka ai pat ka rut mak naka liang government kan paternity ki samla puli ban yang wat jongki kejat namar ngi so thu sai ba ka sokar kanam la ban kudup lang ki ban ai kam sokar lot hanrai kum kalong matang i kalong kongreng kata kalen pentaro yak ban yalam ki samla ban yang jong kejat te kanai ko barat teng ka jengdu jeng kerman ia ki samla puli per dang don ong don chu puli ngan puli ang puli le yu kan da puli la sai kamrung mi yo kum ta ka cing perkhat las dang ban rum te la rata ka cing perkhat arta tien ba jengdu jeng kerman kala arung lupa nadu penang le skul nadu penang le puli hangta ka pendoko bat ka pelongpat ki samla ke nam don than chu ta kum sem yo kon te chenla da te ki lan klenti ki babet ba biang bala ban jalam ki samla jing kermen ngatrai wei un shot jabing ma un durut do yap do em kunu ban patbet yelade te handai na leng jok seng raju pen sau wi kom kita ki penta pa per wat ye dei ba kni ka jing thum kam thung jam department ba per maka beno ki samla puli kene ki batang puli ki mi lenti meso yo kam sarkar ke leda bas ki apply kam sarkar rik ba sosi ke long kam don kata ka polisi ke belong transparent chlong ba lah ka jing snow ko long jobon bolang long tap kam pidon pisa penyo pidon nong kersan nagiliang ki officer ki minister penyo kam dai ko long khut long subah hadu tang iba kata ka polisi kam kha par kanam don bat kanir ka ka wei ka penta ka ba isamla ki du jukraman te hai bedai bat kata nakaliang jong seng nadu ka santrik jobonai april jong snam arja ka pra ngadep pan snow bat ngadep pan ajumut sarkar pan bahano ya kini la kalong MP asi ne kini di asi level hanrai kita kisan senam ki lakut la kliap no ya kata ka samoi trikam hanrai kata ka polisi kam kha ting ka kata kan beno ba janla dang idon ya kita kinong thoan ki bi i jengai ki bolong khut ki bolong suba ki bom sha liang yunuru ken wanra ba ki polisi om je kejim toy juno rai ja kejim toy jong babun balang ki samla puli ki samla wat kam hapo chala hai pro ko gi samla yo kam ti balam kum nu phi dan man prin snow le se ka jing snow go jong phi ha ka bi de bat ka rooster system bat hajing sisa kani ka rooster system ban bat ka pukadei paka jian lang ba kani ka reception policy changam pada kwatan bang kata andai tang ko kadon ni ka jing no siliang tingi i ka jing sta jong kita ki no thoan kalenti ba kum no pen bai mari ya kran jangai kan jangai wa kan ka kam bat ka bono bat ka sno bon hi ke bi ya bono na la pendai na ka diang na kamon na ka jat ka diang kamon na sedi sa kaman ti la da maki ki yu i ngatrai kadai ka por ki perkhat thamai du kum bai pat ba kanam khia siliang ba kanam no siliang ka tarajur masu sngo ban ong tang kum tang
But ngimla ban chu ban nam kalat mo ka tingin ong GTV kong bang i video ba sei gi ja kita gesek balang kamta mala dei ka por ban jit ya kita ngana mi khmat pi ka tu bon ma gi bri kala ya kran shini sha tai mo le pen shonong re mata oh ho ka dei sha bri seng balang ki mi sha khmat ban ong ba shim ni ka ni ka banta pe ni ka ni diet long kom ta la ni ban mi sha khmat ban pen shai pa ba mo akiran san ki ba pher marba kat kum gijing ong ki rong ba ki ong lada la le ba ki seng balang kin don bagin mi syak mat ak pot election kemut ba hinyo 4% ka kijing ki ba kum ki seng balang ki kendu le kala solve lupa la ki la bani dan benta te kai gijing pensyai gijong pi halor kan ban Kabanang kong ngakaran ya kaseng ya ke isu. Ya ka ke isu kam samlari ka serngiu jong kono pokal parti. Ke isu kam samla ya kersum ne phong jain lang bar unu kurtang. Pat ke isu kalong lai do jing trekam. Tikimat taka riti trekam jo kasteng do kala kran sai. Bangi de menlong ben hapadeng. Yang dai biar kersum bat ka jeli jong san per sanyima sima. Tinggal lagi tu ka jingkran ju tu ikong. Andai ngasuko aban ong tangkum ni. Kam dai ton kam than ban shu yele jalau ki ransan yalap election. Ka bokong san long ngirai ku no simat. Hama kren yang kata kalong kaki isu kam jukren tangla jande por election. Man ka por ngi jukren. Sikipe ba ngaju selok. Ngimju ong to jet ju master A master B. To jet ik tim A tim B. Andai ngi ong to pet yaki beriu ki bala ban wat tau an bat ki bala ban snai ki polisi. Kata ka benta ka muju selok. Kam dei ong tang ajan election ngi hable yang ransa ba ali pasngo hable kren andai ki isu silenter muju ya kren kom kata. Bangidon ka jik trang ang nut. Bagi ba syong sekretariat kendai ki beriu ki banam. Kendai ki beriu ki ba i hok jaga jaj ben riu. Ki ba i hok jala bat kham tam de ki beriu ki ba perkhat. Om tang ya kanek election rai. Ni kwa ban yo ki beriu ki ba perkhat nam ta kanek generation. ye ko man chu ong na mo balam ya ka jingbon jogi unit bagi dekat ngim na len gidan ki hajar mo pi yo ga jing karshan ki unit ki per ti kumno shubu mar ko pi ong pi kalong independent kam don ka jing dai ban no ladala ban pelong ge si la kam dai menta ka bra thmet ek poru andai de si hakisnam ki badang wan ban arrange kum ki kanja common platform mo sian la bandan kum ngathai tangki seng balang hiru ki bala ban le kan ni namar ba kidan haman ki unit kidan ki jong ki volunteers ki long lagi jong ki dokhat kum ki long ha ki kiri bengendan be common platform ha kan ju kasi baro ki candidate ki ha bandan bat ki ju ki jing kli on kli ya baro bat de si da ka jing rap jong ki media house kidan ki jong ki outlet de si kan la ban wan ra ya ka jing shy mo ka bakam shy shu kam tam na ban to pa ba Ban pelong ya kini ki common platform ni kerensan. Ya tai. Ya ter. Ni ya mere jong kita ki kertong. Ki ba mi se jeli ban terwa ya de ban long tek nong thwan. Ki isu ki wei pat ki snem ki don ki snat rekam bla la shem ni senjam. Ti henrei nga soban ong ba kom kata ka ba ik ba pi ong ru ni so don kam. Ban yu i wei na pedeng jong ki ba kam tebet. Om dai wat bet ban ben bat kan tho henrei ni kwa yu i ukuran ni kimat ki ba kum no. Ti henrei hakane kar kom long koman kane ka jinglong cuman haka ba jinglong ba mantang i ba. Dap ki ladon ki ba pelong ki ma koman platform ni singi manur menung lai wasaki henrei pi pat ka dibit na ka ji keren teng kaduna ki ban ong ba ngami sakmat halor kini kimat ngami sakmat halor ni kitong hari ka sudan betang jing ya ka bang kati iwai te hang ta kan pa ba ay bisa ka quality ba kuno kinu yo lam kuno ngin jet te bat ya kane ka banta kam song e tang haki isu hot mi don kisnat terkam hakalang jing pri trap kam song e tangi ka song ka jingkit kli lang jong upai nong susnong jong ka jai penri wa jong ka jala bro koi lada ki pat ba nong susnong kita bala don yo e ka hok pan theo buat ki perkhat ya kalasa
ngatrai ndo don kam than ni ban pelong kita ki common platform ka syong ka rajung ki ka sengi bethabot henu kin chiat ma ka hok chungki hirai no hirai kalawai hirai kala sai sisi Thì aku boleh sebut malam kejing keren kejing ngai scam kena ban long kejing mentoy na mata bar ki padba ki bepet ya kan ni ban penyiar kejing baju berkat kam tam ban pensyong nong rem pi kawai kebang i ba ki kena samla kejing ki bebun ki breu ki don ya kata kejing nang jing start handai ka long tang ha ka ban tho bantar ka kong san ni kejing janai jo kejing nang jing start ke ha ka reasoning mo ban perkat jeli ban pensyong nia nama bang lap bakat bagi nang ya kejing syong shit nak kajing start dong ngedang syailam si syailam bakala kan aku boleh sebut dengan puar kajing pi kajing pensai kajing pi kam tam me bengiyo manikran lalut kum ni kemengikran mata aku boleh sebut